khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Students Union West Khasi Hills District, ha ka sngi Thohrieng jong ka 26 tarik Jylliew 2026, ka la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ban pynshlur ïa ka mynsiem ïeit ri hapdeng ki khun samla ka jaitbynriew. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha Bishop Hall ha New Nongstoiñ. Ka phang pdeng ba ïakren ha kane ka sngi ka long, na shlem te ngin sdang ba ka ri kan long kyrpang. Ha kane ka sngi la don lang ruh ki nongïalam jong ka KSU Central Executive Council, kiba kynthup ïa u General Secretary u samla Reuben Anderson Najiar, u samla Sandy Sohtun Assistant Organizing Secretary, u samla Gary Mawlieh Office Secretary. Nalor kine ki nongïalam ba mynta ka seng, la ïadon ryngkat lang ruh ki nongïalam barim kiba kynthup ïa u samla Lambok Starwell Marngar, President barim KSU, u Bah Samuel B Jyrwa, Chairman ka NESO, bad President barim ka KSU, bad u Bah Danny M Khyriem, Vice President barim ka seng. Ha kane ka jingïalang na ka liang ki nongïalam ki la kyntu ban pynrhem halor ka jingdonkam ban pynbiang bad pynkhreh naduh la ïing, khnang ban kyntiew bad pynlong ïa ka ri bad ka jaitbynriew kaba phyrnai bad kaba riewspah ha ki liang baroh. Haba kren u Vice President barim ka KSU u Bah Danny M Khyriem u la kyntu ïa ki samla baroh ba kin long kiba ïeit, kiba ïatylli bad kiba aiti ïa ka ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ka KSU. U la pynkynmaw ruh ba ha ki por ba mynshuwa ka sorkar India ka la kthong ïa u Pa'im Wycliffe Syiem ban kem bad ban set along ïa u bad ban pynngat da ki kyndon kiba long ba u ïakhun pyrshah ïa ka ri India. Shuh shuh u Bah Danny u la pynkynmaw ba ngi kum ki samla kum ka jaitbynriew hi ki dei ban bud ïa ka nuksa jong u Pa'im Wycliffe Syiem, i Meiieit Spilty Lyngdoh Langrin, kiba la long ki nongmuna ha ka jingïakhun na ka bynta ka hok ka longtrai ha la ka ri. Ïa ki jaitbynriew barim, ki jaitbynriew Khasi, kaba don lehse tang kumba ka Myntri Pastor Wellsky Tangtu sngi tang 2 lak, 2 lak tam. 30 siem kiba ka jingïaleh hapdeng jong ki kawei ka hima bad kawei pat ka hima. Hynrei haba kum kata ka por ka la don ka jinglaitluid jong ka ri kaba marjan bad ngi, ka ri India ka la ïoh ïa ka jinglaitluid jong ka na kata kaba ki ong ka jingshah synshar mraw ha u Sir Dording. 1978, ki Khasi, ki siem Khasi mut ban ong, 29 ngut ki la pyndem ummat hapoh ka sorkar kaba naba khlem ïakhun. La pyndem ummat namar ba kim don la ka jong ka kynhun ban ïaleh pyrshah. Ong mynne naba sdang phi dei ban shu sarong ïa kane ka thaiñ ka jong phi. Phi dei ban shu eh daw eh riew ba la kha pynsan ïa phi ha kane ka thaiñ jong phi. Balei ong kumta? Na pdeng ki 30 ngut, kynthup u Sing Syiem uba ha ka jing lehse ha ka bor, na ka bor u Syiem jong kane ka hima Nongstoiñ la pynkohnguh ïa ka bor u Syiem Riaw ne ki rah ha Shillong, ka ktah sloi ko Shillong, ko sign ïa kane ka agreement. Naduh mynta sngi la dei u briew jong ngi. Ki jaka ki puta ki jong phi ki la dei jong ngi. Hynrei nga shu sarong ban wan ha kane ka jaka kaba u Pa'im Khynnah Syiem Wycliffe u la ïeng rangbah ha ka rta kaba dang samla ban ïakhun ban pyrshah da ka bor met, ki bor jingthoh namar u dei u briew ba stad, u dei u Khasi ba nyngkong duh uban pass civil engineer napoh ka skul kaba ki ong School or College of Engineering Baroda, kaba don hapoh Gujarat, ba la pynthikna shuh shuh ïalade shapoh England. Hynrei ka sorkar India ha kum kita ki por ka la sngewthuh ba um dei ba kren u Syiem na pdeng ki 30 ngut ba um tip ïa u A u B. Ki la tip ba u dei u briew ba nang stad, ba shemphang, u engineer ba nyngkong duh na pdeng ka jaitbynriew Khasi, bad une uba kren mynta ïa ka nationalism jong ka briew Hynñiewtrep. Ki la pyneh ba dei u tip kane ka jingshah kum kumne, ka sorkar India ka la pynkhreh ban hiar da ka thma ïa ki hima Nongstoiñ. Ki la phah ki shipai Pyrton da ki phew hajar ngut shadien. Hynrei lehse ki por u Syiem Wycliffe u don ka jingpyrkhat briew, ka jingpyrshah ka jong u shimet 23 ngut lane 30 tu ka por, kim treh shuh ban ïa pyrshah, ki la im ka jingim kaban pyndem hima haduh kane ka khyllipmat. U la ïohi kata bad um kwah ba u khun u hajar, u para ri, u doh u snam la jong un ïap ha ka jinghiar thma jong ka sorkar India kum ka la leh ha ki bynta jong ka Kashmir ha uta u juh snem ban pynhap ki bom. La rai rangbah ban mih noh na kane ka hima, ban mih noh na Ri Khasi, ban leit sha kawei pat ka jaka, sha kawei pat ka ri lada don ba shah ban ïakhun, ban phai da ka thma. Sngewsih ka jingpyrshang kiba la bun bun sien jong une u Paiem Khynnah, syiem jong kane ka hima, la pyrshang, hynrei U Blei u la ïeit noh ïa u ban shim noh ïa ka jingim ha u snem 1988, u la leit noh sha dwar jong U Blei. Nga ïawer ïa ki samla kiba don ryngkat hangne, rah ka khubor jong ka jingïeit, ka khubor jong jingkylli bad khamtam eh ban rah ka khubor ban aiti lut met bad mynsiem ïa ka KSU bad ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi lyngba jong ka. Katba nga dang shong mynne, nga don kiba kren kham khmat. Phi tip em ba u Syiem Wycliffe, ka sorkar India ka la phah ktong ban kem bad ban set along ïa u bad ban ngat ïa ki case kiba long anti-India. Ha kata ka por kam don aiñ ka sorkar India kaban ba ki define lane ki buh, une uba long pyrshah kine kin buh da kane ka aiñ, ka por pat don kata ka aiñ. Bad ka jingpyrshah jong ki ban kem Wycliffe, ki khlem ïoh, tang ba Wycliffe u dei u briew ïaleh, u dei u briew ba shemphang ba stad, u la ïoh ban ryngkang sha ki jaka shong ïoh pat ïoh. Ka sorkar India ka la pyndonkam ïa kawei ka aiñ ha u snem 1987. 1987, ïa ka aiñ kaba ki pyndonkam hangtei hapoh ri Bilat. Haba ka don ka jingïakhih kaba ïasyriem, ka jingïakhih ka jong ngi hangne hapoh ri Khasi, ki Irish ki ïakhun ban ïoh la ka jong ka ri na Great Britain. Ka la ïakhun ka ïa ba ka ïasyriem ba ka jingïakhun kaba ngi ïakhun ma ngi. Ka la wanrah ka Parliament hapoh Bilat, ka la wanrah ïa kawei kaba ki ong ka TADA. Bad ka sorkar India ka la bud pyrton ïa kane ha u snem 1987. Ka TADA kaba mut da ka ktien phareng ki buh Terrorist and Disruptive Activities Prevention Act 1987. Ngan ïathuh ïa phi, phi dei ban sngewsarong ruh. Kane ka aiñ jingshisha ka la ïap ha u snem 1995. Bad wei ba la shah kem ha kane ka aiñ, ki pyndonkam hangtei hapoh Punjab, haba don ka jingïakhih jong ki Sikh ha ka snem ban ïoh la ka jong ka jylla lane ka bynta kaba la ïoh ka jong ki na ka sorkar India. India ka la pyndonkam ïa kane ka aiñ. Kane ka aiñ ka long draconian. Ka aiñ ka long kaba maduh katta katta ba lada shah kem ym don ba lah ban kylli jingkylli, shu bom shu tied pynmynsaw bad ki bun kiba ïap. Ym long answerable ruh ïa kano kano ka agency, lait tang ïa ka court. Bad kiba bun kiba ngat ha kata ka case hapoh Punjab, ki bun ki la phai sha shi, bun ki la shu jah, la ïap. Hapoh Kashmir ruh ki bun ki la shu jah. Hynrei phi la tip ïa kane ba ki don ki samla kiba aiti met bad mynsiem ïa ka KSU ka jingïaleh jong ka. Kine baroh lai ngut mynta, khamtam ar ngut na pdeng jong ki, ki la ïap da kaba shah siat ha u kuli sorkar. Bad kine na pdeng ki la shah kem ha u snem, ar ngut ki la ïap ha ka jingshah siat. Saturday daw ban biang shuh bad wei pat de me ka mur kan tieng. Lait na Wycliffe ki khlem ïoh ka achievement kaba nyngkong duh kaba ka sorkar India ka la pynngat tada case ka dei kine ki samla na ka TSU. Kata ngi la ïa, kata ngi la shah. Hato kam dei mo sa ka tyrpeng jong ki ba dang lung ban ïarap lang. Namar ka jingïadei ba ong mynne 50 pat dep. 100 tip ngi dep dep dep. ILP ïoh ne ym ïoh ngim tip. Kiba bun ki jingdawa jong ka KSU kiba lehse ngin ym ïakren hangne ki issue jingdawa. Hynrei kaba khmat duh te ka dei ka ILP. Ngim tip lano ngin ïoh. Hynrei tang kane kawei ka khubor. Lada ki don ki lad pathai khubor sha ka sorkar, rah ïa kane ngin ïa khie shi junom. Ba ka KSU kan neh, ba ka jaitbynriew kan neh, ka jaitbynriew kan im, ba ka jaitbynriew kan shai sa shisien. Rah ïa khubor ka KSU kan ïakhun shi junom. Wanrah ki aiñ mynta ki lawei ka tada ka la don sa ka UAPA kato kaba ïa sdang kumne. Lehse lashai sngi sa wanrah sa ka kiwei kiwei pat ki kyrteng. Ri tip tang kane kawei ba ka jingkhie ka jingkhleh jong ki samla ha ka kynhun KSU kan ïai neh shirta. Ka kitbok kitrwiang ka la biang bad ki nuksa kiba nga la dep ai mynta. Ngi don na ka jong ki hero kiba bteng lynti ïa ngi ha ki dohnud ki jong ngi. Ai lad ha ki jingthmu kiba bha ki jong Syiem Wycliffe, Kong Spility Lyngdoh, kawei ka urlong bad kawei kam dei ka urlong lano lano. Ngi lah ban don ha India mynta 102 snem. Ngi lah ban don shuh hadien kata ruh. Ka KSU mynta ar snem nangne kan pynban burom ïa ka jingïadei kaba khlem shongthait jong ka. Ar snem nangne kan dap 50 snem ka jingïadei jong ka KSU. Ngan ïathuh ïa phi, naduh snem 1948 ym don jingïakhih shuh hapoh kane ka perimeter, ha kane ka ri ka siew jong ngi. Ym don shuh ba nud ban saham. La ïateh ka sorkar, la pynkheiñ ïa ki aiñ, ïa ki jingïateh kular kiba bun. Phi tip tang kawei ba sngew eh daw ba long ba wat ka sorkar India ka la pynïap ïa kata ka agreement ba ong Standstill Agreement. Shu pynïap kumto hapoh Parliament. Ym don shuh ba baroh kito kiba la sign Instrumental Accession kin dei beit hapoh India. Pynïap dei ka jingleh dap shynrang jong u Syiem Wycliffe ba ki hima Khasi haduh kine ki sngi ym don kawei ruh kaba la sign Instrument of Merger. Ki paid Khyndai, ki hima sawdong ka ri India ki la sign ïa kane ka sakhi, ki la rah ki kti bad kular ba naduh mynta sngi nga la dei u nongshong shnong pura jong ka ri India. Nga kren ka jingshisha lynti. Hynrei ka jingleh jong u Syiem Wycliffe ka la pynlong ba kin tieng ban leh da ka bor sa shisien kum ki leh ki Instrument of Accession. Ki Naga, ki Mizo, ki la sign Instrument Merger, ki Manipuri ki la sign. Tang u Khasi la dep ïa, ki Syiem Khasi la ïa, ki khlem sign Instrument Merger of India. Ka dei, ka la dei kawei pat ka landmark event, ha lane ka jingjia bakhraw ha ka history jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Naduh u snem 1948, ym don shuh ka jingïaleh, ym don shuh ka jingpyni. Ka la shu don beit tang ka politics ban ïa pynksan ha la la rympei, ha la la ki constituency.